district magistrate ka West Khasi ula pentip ba on weng shwa ya ka total lockdown nadu ka sngi nengkong hadu ka sngi Pyllait ha ki por ben sngi kat ba on pentri kampat ya ka night curfew nadu ka 10 baje menit jong ka sngi nengkong hadu ka san baje men step jong ka sngi Pyllait but on Pynjari pat sada ka total lockdown nadu ka 10 baje menit jong ka khat nyau Tarik hadu ka san baje men step jong ka arphui Tarik menta ubnai kumta la ptha biang ya baro kinong bu kali bat nongnya kali kamai bat private ban ya kat kum kane ke jingpynbna sngi nengkong bat sngi balang ki kali ki bala ban ya ban yeng kilong ki bakut hau number iwei lai san nyeu bat khandai sngi baar bat sngi Pyllait ki kali ki bala ban ya ban yeng kilong ki bakut hau not ar sau hendreu bat pra